Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Hagajiyo lat laingut ki samla kan thai ban mikmat yakari India hagajiyo lek kai football kalabet FC Academy haga arpo nyotrek jelio arhaja arpenrio kalapen ko buram yakini kinoi lek kai bakenthop yaka sanfida nongrum karibansi jamu bat kari bahon shisha kharshi yeng ki bala wanra nam bat buram yaka jela meglaya bat yakari India kini ki thai lek kai boro laingut ki dei ki bala sha hi kai hakane ka Academy hakisnam ki bala dam yakni ke jialang pen ko buram la pen long ha Helic Lina Football Turf ha ka play don lang u coach ka Labet Football Club uba Hendrickson Lingscore utrai kamaran football uba Sambor lang ding do ki kimi ki kpa lembat ki pat ba ki belawan ban aimen sim yakini ki khon samla haba jingkran uba Sambor lang ding do la kentu ki samla bakin long ki bayai trestam ki bas ngoret bat ki badan ka jing IT pura ha ka kamele kai khnang bakin poise ki thong ki baki angnut Ulo angru bagi samla ki dei ban shim nuksa na ki noi lek kai bapau ha ka perthai henrei ha ka jo kapor ki dei ru ban kentiu ya ki sap ki baki don hala ka jela ban wanra nam bat buram ya ka jela menglaya bat ya kari India. Congratulations niya sa isin mo, Labet Football Academy. Football player, South Asian Football Federation. Okay. Congratulations man. Ya Labet Football Academy kabla azang ban promote aduh ini sistem ke beradab ya kini ki hap ki berit ki jongi bat lingba kini ki jeng promote ke jongki kini ki hap ki berit ki jongi kin sayo ini ki produk kom jong i kong sanfida nongrom iba manakani iyo MVP Most Valuable Player hakatu ka South Asian Football Federation Women's Championship so bangin ay jing hapki na mata jongi ki perlok jong ir ki la ipoy lang sadu kani kerdan but kini ki grassroots ki badan nay kadai ka nuksa ka bapen i kalau ko mangili school kan mentala dangili school kamdai ba direct ngili ili matrik ni habanya am nang baki kelas A kelas B ki nursery kelas 1 ter kini grassroots ki kita kan kita ki nursery ki kelas KG ki kelas 1 ki kelas 2 te kumbai ong biang i coach mena ba ke kam sponsor ipi kum tu hendrai pi ban penstom te kajing kentu kajonga ya phi kena jong Kalabet Football Academy bujuan practice sang ni man kapor te long ki ba ye tristom long ki ba dia smoret bat pensngap bahai ke kajing kai jong ki coach ki jong phi te ha ba dei bat kini ki langut kini ki klor jong kari mo ke ibang kwa ban kentu ye ki riwet football ka jela ka jongi ho kadai ye ingi bangin buat kita ki international celebrities mo kemakadang ke World Cup mentang ngapai ki beri ki buat bahayo Messi Ronaldo Kylian Mbappe ki bebuan ki international celebrities ndai tang kawing imbe kin ban klub pat ki jong lejong kumbangi promote kita di kinir ide ban promote lang te sa kawai rung haban ai ki jing songu ya ki football session ki sport session ki baju pelong ki tournament sa 40 kum ka MFA ka SSA Bat nakaliang ka silong sport session tu ngakawa banay ka kitbok katriang ya iba bantilang iba bantidor lingdo ba paidang te iba adoption lingdo nongbri bade jan secretary ba samran CM bade assistant jan secretary iba prosper warzri bade treasurer bat ki bubun ki badan lang tu Nakaliang ba Hendrickson uloong ba kajingyo lat ki laingot ki samla ban mikmat yakari India ka long kajing sarong ga ba kraw yak academy bat ka pensisha ba kajing treshitam ka seiso Ula kenturu ya ki waipat ki samla bakin nang yai minat bat yai trestam khnang bakin la ban poi si ki lempong ya khun ki bakham he shu uba Hendrickson uli thu mahakapor balasna pan bhaya ka football turf hamadan polo ula perkhat ban khang no ya ka academy namar jingbom don jaka shu ban ai jingi kai Henry de kajia rap ba kajia trai lang jong ba sambor lang ding do ka academy kala yo ban penan kame kamadan jong u kabla play biang ya ka lat ban hikai bat ban penroy ya ki samla ya le kai
Ulo angru balada amdan kani gejing ram ke Labet FC Academy kanamla setia ban beteng ya gejing hikai ya kisamla bat kumta ulo ai kublai kerpang ya barok ki bakersan ya ka academy hadu bementa kalala ban sei ya ki noile kai ki bemi khmat ya kari India. Ini dari Sanfida Nongrum ibala don benta bat ke Labet nadu kopor bakadang dari ke kerteng kickstart gajing nadu bengi sedang ya ka Labet hadu ba Indalet ban represent ya ka India Women's Senior Team. Ke I don so I ribansi jamu pat imdai iba yelek kai na Labet ndrei ngishu kendo lingba ka jinge keren iwan sengi iwan mi sengi te ka jinge kendo bat ni te ngiyo ban ailat langi I ba inyo ban lek join sa kawai kina ki club ka baile kai Blue Elementa ka Garwal Heroes. Ido I riba hun si Syakar Sieng pat I kamadian jong poli rai Islam Arjar nom tu tuan. Arjar puar. Islam Arjar puar Iwan man penyesok lang bat ni ti ketrin lang kumni hi baki kena barit kumni don lang bi kumni ya lek kai lang idon lala ka jong ka ba sa kopor ngirang ya bidang ya praktis hapulu te mairu kaju hi anda ila iyo ban let sa ka club Garwal tementa Dangshan idang shu represent India under 17 begini barok laingot idon ka India under 17 I ribahun si Syakar Sieng Sanfida ka senior team India riban si jamu idon bat ka senior team bat I represent ru ya ka India under 20 tak we ban ai men siem ya kini ke baye kai ke badon bat ni kenang ba makiru kenang la ban yai treshi tom bat kin la ban poi kumba poi kini mar kini ka dei jing treshi tom ka jong ki hi om dei baong ba nakaliang ka jong ngi le kumno ndrei ka dei nakaliang ka jong ki ka ba maki ki jiet ike ka paki iet bat ki treshi tom ki sala bat poi hadu ni ka thong te menta kwa ba I nakaliang jong iba Assam ba namar ba iba Assam I pendon kam ni kamadan ka jong bat ka yang kesem ka jong iba ladon rikat bat ngi layarap ngi hadin ba ka pulung gila sna natural turf na ikatu bat ya katu ka futsal turf ka turu kala jot ba te hadin nantu pada ngi kendu iba Assam idang snai ka ni te maihi ong ngi ta wan pendon kam no sene tinggi sayok ban pendon kam ni andre jing sisang ila amut ban ya khang no ban dissolve no ya ka academy ke jongi te dei na ka jingerap ka jong ba ngiru ngila sa sisien pat ban klik biang mentala sistem trai ngila pendon kam ni kamadan han ni te ngila la ban sedang biang kum kajing sedang tang men kening dang wan yelek kai kini berit ila yo ban yalam lek kai hang ni balong ka baby league ka balong kumba lai benai continuous bengi lek kai te kalau long kajing mentoi ki kena ski ibinang niru ki sadon iwe arngut iban kiban mi Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya